Khublei ïa phi ki subscriber baroh kiba ju peit ïa kane ka YouTube channel. Te paralok, ha kane ba kane ka president Kong Badana, HSPDP Central Body ni Mahila ni mai pa president ong nga. HSPDP mynta ka sngi ka la ong ba ka don ka jingkyrmen mynta u snem. Hai, ja pa do bobina ba. Kynti ong u president ka UDP. Te kata namar kata ma ngi kum ka UDP jong ka Mawshynrut Circle, ngi don ïa ka jingïohi bad ka jingkyrmen kaba skhem ba u Barit Matthew Dkhar un leit sha Assembly, ym tang ban lum spah lane ban shong khop, hynrei ba un ïakren ïa kita ki jingeh halor kitu ki nongrim kiba nga la ñiew. Housing! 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 Khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei un kyrkhu. Housing! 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 Wah, chi bak di khne de ne. Ha? Housing na khase jama. Housing na kam chata ba kam chaja. Right. Kam chata. Kam chat jau de maina. Thang kharang mo symbol on gen mo. Singhoni noksa ko. Bimang ko thang kharang oba. Ya noksa hona. Chanchirimna aganna gita, cholko nani gimin, bilongen chairman ko, mutil bia, indake, Khasarangni, manderangna kragipa, an·chingni gital candidate, Barit Methodius Dkhar, aro un baksa HSPDP-ni party leader-rang, aro indake, angni Khasara Songsong-Anthini dilgipa, Khnang ha kane ka por kaba mynta ban sngap ban shah shkor ïa ki jingpynshai ïa kiba ka HSPDP ka don ban pynshai khamtam eh candidate jong ngi. Ki bun ki nongrim lada ngan ïathuh ïa phi kaei ka daw kaba pynlong ïa ka UDP ban kyrshan ïa Barit Methodius. Lada ngan ïathuh lut, lada ngan jer lut ka shim por. Ngan shu ong tang kawei. Lane katto katne tylli. Nga ngeit skhem ba ma ngi ki paid jong ka Mawshynrut, ym tang ka Mawshynrut hynrei baroh ka Meghalaya hi, ha kine ki san snem kiba la leit noh, ngi la long mraw ha ka khaïi ka bteng. Ki nongtrei dewïong ki la long mraw ha kaban khaïi ïa u dewïong. La lute na ngi ha kata ka lynti ki ong ka entry haduh kumba shi lak san hajar. Ïa phi, lada ngi dang kwah ban laitluid ha ka khaïi ka bteng, sngewbha ngin ïa jied ïa Bah Methodius Dkhar ha kane ka kynti kaba mynta. Bad kawei ruh nga sngew ba ngin pynkylla noh. Nangta ngi ïohi ha kine ki san snem ba ki nongrep kiba ïeit ki jong ngi ki shem jingeh wat tang ban ïoh ka dor ka mur, namar ba kane ka sorkar kaba la ïalam da ka NPP kam don ka policy, kam don ka jingpyrkhat. Nangta